Yawan saka jengi kop kuai ka bam bala penlong ha ka tai ka sengi ha ka dor tiket ro ka batat te ki price kilong kumne uban kong unyo shilak uba ar san pau hajar uba lai ar pau hajar uba saw shi pau hajar uba san hajar uba henriu ar hajar uba henneu ar hajar uba pra ar hajar uba kandai ar hajar uba shipau ar hajar uba katway ar hajar uba kat ar hajar uba kat lai ar hajar uba kat saw ar hajar uba kat sat ar hajar uba kat henriu ar hajar uba kat henneu ar hajar uba kat pra ar hajar uba kat kandai ar hajar bat uba ar pau ar hajar kani kadai tang hakador tiket kabarit te klem dapat slam tongin pai no season don ya kani notice balas hadu pasdang hangno la penlong ya ka te kuplai sibon ni pi baro ki paralog ki baju korsan na kapor se kapor te ha kani ka video ngan wan ra lem sepi ya kani ka notice don na preng jang pi ki bakwa ban yele simbenta hakador tiket kabarit bat kum kajik persang ka jong pi te klem dapat slam ya kapor tongin pai no dadu pasdang ya kani ka notice hangno la penlong ya kani ka notice bat meno la pelong ya ka yawan sha ka jengi kop kuai ka bam ba on prinjai da iba w kriam rengkat bat ki paralok ka jaka ha umlo lai lengkot ha ka pungjong iba teling bo phang ka dor jong kani ka tiket kan long tang handrius pa shirung wiang uwei ukuai an bo jaka da urung wiang ha ka por handriu baje men step ka por on pen kuai kan sedang nado kendai sitang men step kan kut hado ar baje jan met ka tarik on penlong ya kani ka jengi kop kuai kha ba ma ka tai kasngi kan long ha ka ar pau tarik nai bahneu ar jar abosan kata ka bahap ha kasngi sonde kat ba ki price pat ki long kumju hi kumbang ala dep ban batai nado pasdang kani ka video ha ka ba uban kong unyo shilak uba ar san pau hajar uba lai ar pau hajar uba saw shi pau hajar bat uba san hajar nata peteng syo dang don kumba ar pau tuli hakador ar hajar marway te kini kilong ki price kat kum balabo chong katei ka jingi kop kwai kha bam hakatei ka sngi hakador tiket ro ka barit te kerpat kito ki parlok ki ba kwa ban persang ha kador tiket ki barit phila ro ban yesim bentalang ha kane ka jingi kop wai do kha te nang ta to ngin pai no yaki kendon yaki kato kane ki kendon ba la panjai da ki try ha ka te ka jingi kop wai do kha te ki do kha pat na lor ki do kha rim on the do kha thamai sa saw quintal ha ka khat lai taring julai a hajar abosan ha ka por man step on sim jing thau yaki do kha silver cup lane ki kha ha kle ngai ki rawoni ki baro ki baju ya lek kwai ki lai ko tho hi ya kata ka kha silver cup lane ka kha ha kle mo te ki kendon ken long bek kat kumba jo long ha ki wei pat ki competition hang nero kan yai lang kum jo ka ki kendon bala ptha shaki wei pat ki pung te ka notice kala po sha ka bakut ka karpa de pila phim sngo tho lane kat kum na ka jing batai kane ka notice phila ban sim ya une number bala don hatrai jong kane ka notice bat phone sha ki trai baju penlong ya kane ka jing ka khwai do kha te tangkata he na kaleng jonga ka notice kala po sha ka bakut bat ngaro ngan patkut ya kane ka video te tangkata kublai sibon